แต่ต่อมันตางาวันดอนกำชานาชาเคล้าหาจึงสิช่างอาชวันแปะya kanaka kabri om dai bangawan kai ngawan pe ya kanaka bri batung sensar te ngadon kanaka por pada nga kwa ban pen iya une uwe udawai ya kaba ngi pron kamban senadawai te une ude udeng udeng sorry long mangingi ang te ya une udeng ngi pron kamban ngingin sia dawai te sengap hangan ya thu haji sisa ngala dengan bakla ngala dap batai teng Andrei kum kajing penkan mau piang tengah kwa ban hikai ban batai benia ya pisa sisen bapin sai bapin soto ya kajing batai kajengi bakum no pin pendon kam lana kum no bapin tip capang kini kikan ja dawai te une ude ding se rolong sorry lang tengi pron kam ya kasnap jo une ban siat ter ulah he bang ngala lawan ong bang la subuh pensa jengkan mau namar ngem kwa ban pendon kam kat bang ayo ngedang wat chane chatai namar ba om dai pada ba om ba ladangi ngin snadawai mot bangin pom no ngin pen kelon no yone udeng henrei hajing sisa lada ulah he udeng lengi pendon kam swa tang ya kitnat om dai ba om ba ngin pen kelam sendon namar yo ngi myo syu aki weki por te kasla jong u kalong kum na pe ba pe thu ba ba pin sai pen da itho ka dei ba la ka dia nang te he kasla ka he kum na ngatrai kinong kendang la kini ki berubah sang klau ki itho ba te namar une uding ro aji sya u khamram la ki don ki ba di sorry ki ba heading supply kum to te sengap kemun bapin la kum na pin kho ya ka snap jone udeng te hadin bapin la kho pada pin sa syat ya ka snap jone udeng te sengap ngan ong ki benta ba pide ban syat lang namar aji sa pida syat unu si jadru ulai harap ndrei lara pio saki we kemud u kamera syu te ngabatai ki benta bangi haban syat lang kemud ba kadai une si jaj nang ta ujalang wan ngisyat lang ru kalaha nang ta ka snap ding lemba bat umang karyang te pidayo tange kita ban syat lang kemud ule arab nam ta kini ki bapang mat nam ta ki bakloj nam ta ki batarsran nam ta ki pangkau lane nam ta kini ki jingpang stroke ro te ui arab ro ban pen pra ya to kas nam jaklia la sengan ainuk saya PPU lane pihap lane kumna ro la sa pidon ka dak mong to long jingam senam to pidadi ya kadawai basyat na una kemud pakan saj kan pen pra te kide kita ki benta ki ba nganga kwa ban batai la saya nga kren bun keten ro an maraji siang la da batai teng la pin pe cha kiwe ki video pin lap ki kita ki bang la batai kum uno to jalang wan kum uno to ding lemba ngala da batai ya kini ki video ki bala dap te kide kita ki jingpang ke bang ngajar te sa siem sa pendon kam bat pe thu bhai uslang ngadapen i biang sa sisen pin sai kalong kum na kasla entah siapa kalong kum tu ulah he bhanu ding tar syadu syatai hai nang tade une udeng hajing sisa larapi pin kho ya kasnap jone udeng pin teliat lana pin that pentar khong ro pin sa shopen ni lana pilaban sudung lana ban kran ro te nam ta kini kiba kiba mansau kiba dekut ing pila ro ban sop dakana nang ta nam ta kini kiba pang sengkai ro pila ban pen syok ya kane pen ni
pin sasab ya ka sengkai ro da dei ba bapang sengkai kum to te ya ke bang la tep ya ka tangi kwa ban ngin sam lam shapi ba kan long ka jing man toy kan long ka jing kham tam yi gitu ki bom yo lat ban wan sim dawai la na bandi dawai te pila ro ban snahi lemba ka jing batai jungi kum na namar ba om dei ba ong yi batai ya ke bom tep ndre ke bang ngi tep ba ke bang ngi ngi pendon kam ban sna dawai ngi kwa ban sam lam shaki wei ngim kwa ban tep tang halade namar lemba ka jing batai jongi kum na ki don ru ki ba laban ong kum nong lawang ki ba shun ki ba bisni namar kham tam kini ki nong ai dawai je sisa ngamla ban len kata ngamla ban buri baki kran baki ong hana ba ka jing la jong phi kum na ka pendu ja yang ngi ja ka ba ngi ngin yo belai yo sngi kamut ba phi batai no kum na kamut ba kalong ka kta yaki ndrei ngapan map yaki ro wat sngi ai namar ngasam me jing pha om dei ba ong ngasam me ka bas new ha ba ngasam me ka ba pha ngapar khat lem nam ta ki badok ki barang li to ngaru ngade we badok ngasotho ningkong ya lade ta khna ba ki we ki bom yo lat ro kin yo ban yo ya ka jing khya te kita ki benta kumang la ong mana ke ba u yarap dengan batai sendon ya une uweru badan lahang ne menta une usya ki ba sang klau lagi itu bahai une usya agak tin jongi sat ong usya semengken klau ne kum nom tu ngoi tin teman ki ong ngamda ngamda ti bang aro te ya una padang i penon kamban sna dawanya sopet te om dei bang phin la ban ti uthet ro long da ba udu jaj na dei la da phin pom yo na udeng ro phin pom kat tu ha do hang nei ai phin sa sya da u ternam pen luat kemun ba phin sa sya ta ki tu dawanya sopet ki bang la da batai nang ta pada ngan pen i su ya phi pe udon unoi u jermi unoi jermi ngi syat dawai nam da kini giba jungdong nam da kini giba pangklai nam ta kini giba don mau hok sang na don mau ha upat na ha kitni ro ha khlai kemut ba da kinengi non kamban syat dawai te une ula dei si jan nam ta kata je sistem lada phi jungdong ro am phin la ban kha tang sit dai ai phila ban kha ukthang hi jing thang le bom la ban ong ne la da phi kha kam tu tumur ka te jungdong jung phi kamut tang sipang kala sang ano kala jano ka jing su jungdong te utrekam kham kha tang apo san minit ulala ban trekam te sa sim mi ta ki benta kumbang batai la selaman ong bang ngam da dei ubre uba da pena ka kiten ka thlej bang anda kran ya ke bang ngathau ban kran ngasukran betang ya kata ngam nang ban kran da kumwe namar ngam da dei ubre uba da pena ka kiten ka thlej lana uba bang ka kiten ban kran ban batai saki we te ngathai tang kita galak biang ke jing batai jonga te la dan na prin jong phi ki bom da sya ki bom da so thu bhang ngathai ka bha bangan ailang on barfon phila ban phone yang ngas ngot tenat la dang ayo ban yakran bat phi ngan sa batai kham bania la da phi wan ban phone namar bangan batai bania hang ne la ban ong ba phi thai dro ban sngap ban ban pe rei la da phi kwa ban tep kham bania ban tep detail bha pada masa phone ha nambar ngan ai phi menta sngap ha unbar junga udai pra lai nyau ar not san ar iwe asas uwe de ndriu not lai not ar nyau san iwe kita bro artli ki de nembar iki nembar jonga te phila ban phone yang hau no nembar ro lara phim sai lana phim so thu bhai ke jeng batai jonga ngansa batai su ya phi ba phin so thu te tang kita ngatrai phila sai lana lebih 4 sai ro matsa
phone yang itu nebar ke bang la ai mentan. Dah, aku bless you bon.